ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ki Nongïalam jong ke Hill Farmers Union hapo ke Nongïalam jong uba Commander Shang Pliang bat uba Alphon Bird Carson Teo. Kila mi na nong ba Shillong ban lech shika nong ba Delhi na ka benta ban lech Pynsngew shika committee balathung na ka yeng bishar Supreme Court jong kari India Halor ki Tylli ki bill jong ki Nongrep ya ki bala dep menjur dangshen na ka yeng dorbar thau ain Lok Sabha jong kari. Kani ka seng jong ki Nongrep na ka Jilla Meghalaya kala dawaru ya ka Sorkar India baka day ban pentrekam ya ka minimum support price khnang bakan long ka jingshngan ya ki Nongrep namar babon menta ki Nongrep ki habban shushanya abait tanghala inusib habaki de ki mar hayo hahan. Kaseng kala kerpat ru ya ki Nongrep jong ka Jilla bakin ai ka jingkershan ka bapura ya ki Nongrep ki badang yai peteng ban penlong ya ka jingya ki hanong ba Delhi hado kini kisngi bat ki balabu thong baki day ban yo yala ka hok kat kum ka jingdawa jong ki naga Sorkar India. Farmers group in the name of Hill Farmer Union from Meghalaya. Hill Farmer Union initially, in fact, we are doing a kind of voice of the farmer. We can say activism work with the state government in Meghalaya. But after that, we realized that as a union, we should take up some, activities, project, how to double the income as aspired by the government of India. Pelatip hi hoj ke don kini kecing yaki jung Nongrep hapo kari India nak benta kini ki Tylli ki bill. Te kumba pitip Halor kini ki bill nak keleng juga Supreme Court kala thau ya kini ka committee ka ban pej benya Halor kini ka kam kecing yaki. Te nak keleng jung ka Hills Farmer Union ngisngo dan bok hawai ka benta ba ngila yo ya kecing itu lese nak keleng juga committee kala khot yangi ban wan ban pen i ya kini ki views la ni kino ki suggestion ki bangi don hakabe de kini ki Tylli ki an hakabe de ban ke kamriang de menta kasngi nak leng jong ngikum kaseng po ka Nongïalam jongar angkat bat uba Alphon bat kasentiu bade ujung secretary ilayo ban ya kendo markmat ya kini ka committee ke bala syak skor de ngilapan pau ba hakabe de hi kini ki jing watla ka kini ki an kim da ta than ya ka jela ka jongi le seng ngilaban ong Tenre ngila kentu ba yakino gijing hi ka Sorkar India kabedi bergijing ki Nongrep kidi ban ya penbej kidi ban wanra ban solve kita ki problem hakudi bagi jing ki Nongrep te kawi ka point ki ba kham hakmat ke bangi ngilabu kum ka seng kalong ba ka government of India hi kadi ban pentri kam ya kini ka minimum support price bat ngila ai nuksaru hakabedi berusing jungi uba lahiar mentah hadu nyau pia sikilo bagi lasngo kendit ba kumno using jungi ulah hiar dor kanene tekila keli nangi kumno tengi ngila ban bej bagadai ban pentrikap ya ka MSP nang ta ngila ya keren ru hakabedi bakini ka hakabedi bakini ki yau kini ki mandi ki badan ki bedi ki yau Sorkar ki PMC haka jela ga jungi ngimdan ngiran tangkui ka regulated market hapo moyang badi ka ni ka yau ru la penyai daki marwari amshim la penyai daka komiti jong ka Sorkar ting nakling jungi ru ngila banjur ba dei bandon ya kini ki mandi haga jela ga jungi khnang bang kinong ga jingirap ya Nongrep sakawairu ngila banjur ba ngila ong ba hakabedi ba kini ka jaka store ya ki cold storage nang takum ka nuksa ngila ai nuksaru hakabedi ba kini ki jhur gi jungi ki balong organik ladangi kwa bandi hadalhi dah siteng nanti ulah puudno tingiron kami ni kulban ki bangila ban supply wat sedu kari India lane kiwi ki jaka juga Mumbai Delhi kenang bakin nampun taru ngila ai jingmut hakabedi ba kini komiti hakabedi ba don ka jingpau ling bakani ka an bakin Nongrep la sekin namla ban koi ya kata ka hok ha legal right sejongki ngila ai jingmut ya ka komiti bagedi ban don ya kani ka commission ka farmer commission kumbangi ngidon hapo Meghalaya ban ngila ongru bakani ka commission kamdei ban long tang sipor naman ta kanong kadau ndai ka di ban mara da ka ain da ka ak nang ba Nongrep ki jungi la kalong hari India la ni hiki jelaru kila ban lek ut ki jing ki jungi la da don kano ki jing hakabidi bakani kontrak farming padeng ngila pan pau ba
nak liang jung ki Nongrep ki jungi ngila ni kwa bakan don ka jingte hi ka babiang hak bedi kontrak farming hak ba ngila enuksa ba ting ki nong khai ka jala ka jungi ndala ai ka pisah syaban rep ting haba kala dei ka por ban khej ting ki le don bor haba wat ki nok hir kila lek ban ring kili ban khej hir nal ki jung ki jakarep bari kini ngila pan pau kala sengap kini ke komiti te hak bedi bat kini ka free trade sung ngila batai hak bedi bat kini ke komiti bangi ong phame khlia ngila ju practice kini ka free trade ka baka sarkar menta kadang kwa ban menteri ka menta tingila ya thu pade hak kini ka free trade kadon ka exploitation ban ngila ong ruba kadi bandon daki kendon ki bante kin yakini kinong hi bakim dei ban shu khnyot ben wat lada kadon kini ka free trade kum bakalo ka jala jungi bat kiwi ro tingila ikran komiti kila ong bang sanang ai shu ki suggestion ki jungi te nak leng jungi kum kaseng in sa tho ru ta ka chiti ka ba biang ka bangin sapha shi ni komiti kum bakala kerpat ni komiti ya ki balai yo menta si kala dep note down bat kila ong ingi bangin nang pha shu ya kinong suggestion bat hak ni kita yo banwan ngin sapha shi ni komiti ni kum kaseng hi kum bangi juyang barabor ngin kwa bakin Nongrep ki jungi la se kin shuyami kai hasurok ka jala jungi ngi kwa daki kam bangin yo kin banyakran ke komiti ladang yakhi kum hajala mi khalia la se nyami surok kan sulong tangga jing pusep ikai ya kabor dan le jungi kum Nongïalam hi ngiron ka thong ka bangin Nongïalam ki Nongrep hak rukum ka badai bat mentaka singi sukmen bangi loyo ban Pynsngew hakmat kan ke komiti ban ngi scam bakin shim ya kini ki jing ai jungi kum ka hills famainian jungi kum ka hills famainian ngi kershan pura ya kini jingi ki jing Nongrep hak badi bajing ur ki jungki hanrai ka wai pat pada kum ka hills famainian ngimla ban kershan hak bet ki dei hak bedi bat kino ki violence lani ki jing yakhi ki bala ban pensau ya noino hakaris ti sincap bahi kum ki Nongrep idon ka hok banyaki ndai kan kam dei ban long ba ki jing ya pensau la ne violent te handrai hakabedi ki jing ki juki ki kershan pura ya ka baki kum ki Nongrep ki don ya ka bandawan ka sarkar